across the globe. Ka Joint Action Committee la JEC negasngi kala lecture shaka office jong ka National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited la NHIDCL. Mendawa ya kajing sedang mardor ya kajing pentrai biang ka surok na pun ursla shadauki ka bahap apo ka phase 4. Ka JEC ka bakuntup ya seng Federation of Riwar Mingi ki Dorbar Shnong ka HNM Riwar Mingi Circle bet ka HYC Riwar Mingi Circle. Kalau aipor arpos ngi ya ki bo penyaj ban sedang biang ya ka jing pentrai lada kim le AA kim ban se ban mudui da ka PIL ha ka Meghalaya High Court abakran ba kinong tho khubor u publicity secretary ka Riwar Mingi local Dorbar iba Edmund Kongai ila dawa ya usembut mentrang ba badai bakmi ya ka tanat PWD roads iba Preston Tingsong u balong ru u MLA ka than ban her shukino lada omla ban penbej ya ka jing e ba ki breu ki kendo kam tam ka ne ka project kalaya kendo shibun ki jing e bat ka company ka bala e no shiteng por ya ka kam na ki daw bobon bala shu e khongreng ya ka ne ka kam klem pendap bat ki brieu kile kendo jing e na ka jing bombyang ka surok mentak sni kum bapilai baga jingwan ka jingi ban rap plakat da ka bejajai ka long kum ka tak kashin ban penpau sya ka sarkar jela bat sya ka ne ka company namar ka jing tray ya ka ka surok Shillong dauki kam tame na penuh slasharum ter syadu sya umsim kalalong ka ba dang syupet hilawan dan jungi kemat ka bangi mi hapsyu baga dai ka surong tingi na kalian ka jungi hilawan men mesti ban rak plakat de hadin bagi rak plakat kila khot ban yakren bat ngi kinong yalam hapo kani ka office ban yakendu ya u nong yalam lani uhe jong kani ka NHIDCL ngi aipor arpus ngi ya kani ka sarkar balada kamla ban le ai ya kani ka surok ngimban se ban kiu sya ka Meghalaya High Court da ka bangin nujot da ka PIL kata ka dai ka bangikran ha ka basay hakmat jong ni general manager jong ka NHIDCL